khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka tnat Directorate of Civil Defence and Home Guards jong ka jylla, lyngba u Senior Staff Officer and Additional PRO u Bah P H Shylla, ha u kyrwoh khubor ba la pynmih ha ka 5 tarik Jymmang 2025, ka la pyntip sha ki paidbah ba kan don ka mock exercise lashai ka sngi ka 7 tarik Jymmang, na ka bynta ka jingpynkhreh ban ïada na ki air raid lane ka jinghiar thma na suiñ, lada shah hiar thma, kaban sdang naduh ka por 4 baje janmiet shaneng, kaban long ha baroh kawei ka jylla. Ban ïathuh ba ka don ka jingshah hiar thma na suiñ, yn pynsawa ïa ka siren ha ka por 6:30 janmiet, bad hadien kata ka don ka jingpynlip bording marsyn pah ka siren, kaban neh 2 minit. Ka sorkar ka la pyntip ruh ïa ki paidbah ba kim dei ban kulmar ne sheptieng, namar ïa kane yn leh shi bynta kum ka mock drill, na ka bynta ban ïada na ka jingshah hiar thma na suiñ, lada jia ka thma. Kane ka long shi bynta ban pynkhreh lada jia ka thma hapdeng ka India bad ka Pakistan, hadien ka jingkynad kaba la mih hapdeng kine ki artylli ki ri, hadien ka jingjia thombor ki lehnoh ïa ki riew paidbah ha Pahalgam ha ka 22 tarik Ïaïong, kaba la wanrah ka jingkhlad jong 26 ngut ki mynsiem briew.